Kan Ioh Jingmyntoi ka background na kabanta ki Paidbah nong Nongtyrlaw ha ka ba minta ka sngi ka khat sautrik unai lur aja arpo klala ban play yo maunong rim ban te ye ka Nongtyrlaw combined water supply scheme kabla mang ha ka jinglut kablong Klur Tam phulai lak tam tingka na ka benta ban punpoi ka umbam umdi shaman ki thlewing jaka shnong Nongtyrlaw lawan ban play yo maunong rim jaka Skhim Umbam umdi do ba Meryl Bonds aim MLA ka Nongpo constituency kum kongsan uba Balajit Rani MDC ka Nongpo ikong RM Kurba DC ka Ribhoi district uba E Lamare superintendent of PHE Ribhoi uba ERA Khongwer EE ka PHE nalor kiwe de ki officer jaka tanat PHE barki nong yalam ka shnong Nongtyrlaw bar kiwe de yagni ka scheme lamang kerpang lingba ka jal jeevan mission jongka sarkar kme ba lamang ruban pendep hapo banai leber jongka sdam arja arpoi ha ka bon lawan penpoi ka umbam umdi ka bakong san chaman ki thlewing jaka shnong paham Tyrlaw kani ka jingdan jungi ha kani ka step na ka benta ban bu ya u maunong rim ban le ya u foundation stone jongka Nongtyrlaw combined water supply scheme ya ka ba la be pisa lengba jongka scheme JJM kumut ba kani ka jal jivan mission ka bagi khot apo commission ministry jongka jal shakti jongka government of India habangi phai ikajela ka jungi kadi gejala ka bangi nang hab ban depend ya ka central government lani ka sarkar pedeng na ka benta kijing penmang pisa bapher ki project hapo gejala ka jungi ngimla ban kelet ausnem arajar san usnem ubala suit la shore ya ki wei ni ki scheme ki badang sa kan mau hadu menta ban ki badang trikam hadu menta kata kadi National Rural Employment Guarantee Act lepas kau senam arajar san hangtia parlimen Delhi kini mengi ihal yang kemon junga kini ki bestem kini ki mau mo kini kena benta kini ki scheme menta kila ai kerteng matama gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ki bubun ki snong ki Ioh Jingmyntoi lagi dei ki lenti ki sengkin lagi dei ki footpath lagi dei ki umbam umdi ki jing penek pensa ai kamariang buat kemta ter kalau long sisa ki Jingmyntoi ki Paidbah bagi ni scheme kadang ya ter hadu mentah. Nalor susu nakaliang jong health department ngidon ka National Rural Health Mission kabala beidin ka dag sarkar kami. Nalor katang iyo ig scheme kum ka Sarva Shiksha Abhiyan SSA ka ba bei pisa nam rig school gidongi. Bat isgaw kemen sibun mentah. Ngidon ha kani ka por. Ha ka bakari baga jela ka jungi ngisaki. Ya kani ka scheme jal jivan mission kani ka bangiyang hangni ka bangilabu ya mau nong rim but kani ka scheme hasnong ngajong phi ka de ka banang kong Ribhoi district kani ka pilot project ka bangiyo banbu mau nong rim hapo ka district Barakoi